Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kalami ka Jingïakhih hakaleng ki benta jong gejala Tripura ban penrem halor ka Jingsa Pynïap jong u Samla Pule u badang arpusaus nem karta u Anjal Chakma u bala Shah syadat ha Deradun bad u bala kladno hadin ka Jingmensau ka bajur ka sorkar Tripura kalapen bana bakan sasio bailut kesan sanlak tingka syaki bahayang sem jong uni u Samla. Ki nongelam jongga Tripura Chakma Students Association and Society for Welfare of Mock Students. Kilai kendu yo menteri rangba ke Tripura. Bat kila dawa ba ke sorkar ke deban thungkam ya uwei na kidukhat ka yeng kasem jong u Angel bat ba ke deban dawa na ke sorkar Uttarakhand ba ke deban sio bai lutksan bat ban kem mardor ya ki beri ki badan kti ban syo dusman yo Angel. Ki pajba kila pelong ya ka jingsolem da ka batang mombati hanong ba Agartala bat haki weipat kisor jong ka Tripura bat kilara ya ki plakat bandawa bau Angel uday banyo ya ka bisar hok kum ban syupen kan mau ba syua ban syua bat ban bom jam yo Anjal Chakma ki ronar kila keren ben keren kho syua da ka bakhot ya ki arngut ki sipara kum ki Chinese momo. Ka North East Students Organization ne ka Neso ru kala rap laka da ka jingtho syo menteri rangba ka Uttarakhand u Pushkar Singh Dhami bandawa ba ka jingpen shitom da ka basyu Pynïap ya kitu ki badon kti ban syo Pynïap yo Anjal Chakma. Bat bade bantau da ka Special Police Station ka ban ped na ka banta ka jing'e jong kibriu na ka than syatay lamingi bat ban wanra ru da ka an ka ban penshitom da ka bating'e ya kitu ki bakaren ben ya ki weipat ki jaj ban riu na ki weipat ki than.